Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Bandari Khun Shisha, Rongrin, ba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta Africa Suting, ba don ha tmier ka jingïap, ba Jisu un kyrkhu ïa i. Na ka bynta ka Agnes Mary Kongla, ban long riewniam. Duwai na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong Kong Sabrina Lyngkhoi bad Bah Rosenbert Lyngkhoi. Duwai ruh na ka bynta Bah Victor Balang bad ki ïing ki sem jong i, Jennifer, Kenjastai, Robert, Marshall, Bagio, Shelton, Eliunton, Looking Star, Demorian, Maximilian, Eben Sabeth Lyngkhoi, ba kin ïoh ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Nombar 334. 334. Hangne ngi ïaroh, ngi ïakren ha U Trai, bad ai la ka nguh la ka dem ha duwar. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi baroh ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba kyrpad ïa ka jingduwai na ka bynta jong ki. Duwai na ka bynta ki khynnah baroh kiba dang pynkhreh na ka bynta ki annual exam jong ki, ba kin ïoh ka jingstad, ka jingaiei ka jong U Trai halor jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh, katkum ka jingpynshai jong ka Gospel. Ngi ïohsngew shaphang u Sordar uba sianti, uba la pyndonkam ïa ka kabu ksiar ban pynbha ïa ka jingim jong u, pynbha ïa ka lawei jong u. To ngin sa ngeit por, haduh katno ngi long kiba kloi ban pynbha ïa ka lawei jong ngi, ha kaba kiar na ka pop, ha kaba kiar na ka jingma, ha kaba kiar na ka jingsniew ha ka jingim. Haduh katno ngi trei shitom pyrshah ïa ka jingsniew. Ko hynmen ko para, to ngin khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem na ka bynta ki pop baroh kiba ngi leh. Lehse ka pynmynsaw ïa ngi, ka pynjynjar ïa ngi, ka pynjot ïa ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait kut ïa ngi ba ngin lait na ki pop kiba ngi la leh, ngin ym leh shuh ïa ki pop kaba pynsngewsih ïa me. Nga plang ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, Bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba donbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko dom pynïaid jong ngi, pynïaid ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko dom pynïaid jong ngi, pynïaid ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba u Leo ba khraw bakhuid, u kpa bakhuid, ba trei shitom ban ïada bad ban hikai ïa ka balang ka lynti kaba bha. Ai ba ka jingthmu jong ngi baroh kaba ngi buh ha khmat U Trai ki long kiba seisoh. Ko Blei, me u bym ju shah ba ki khyrdop ka dujok kin jop pyrshah ïa ka balang jong me, ïa kaba la seng ha luru mawsiang jong u apostol. To ai ha ka, ngi kyrpad, ba da ka jingïasaid lem jong u Pope Leo ba khraw bakhuid, kan lah ban ïeng skhem ha ka jingshisha jong me, bad kan ïoh ka jingïada jong ka jingsuk kaba neisah. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong 15, ka dkhot 14 haduh 21. Nga hi nga da sngew skhem shaphang jong phi, ko para bangeit, ba phi hi phi shlei da ka jingbha, ba phi la dap da ka jingtip baroh, bad ba phi lah ban ïasneng ïa pyni ïa uwei ïa uwei pat. Hynrei ha ki katto katne ki mat, nga la thoh tyngeh shaphang, nga la thoh tyngeh sha phi kum ban pynkynmaw, namar ka jingaiei ba la ai ha nga da U Blei ban long u shakri jong U Khrist Jisu, Khrist Jisu sha ki Jentil ha ka kam lyngdoh jong ka gospel U Blei, khnang ba ka jingtyrwa kñia jong ki Jentil kan dup long kaba la pdiang hun bad kaba la pynkyntang da U Mynsiem Bakhuid. Ha U Khrist Jisu, namar kata, nga don daw ban sngew sarong ïa la ka jingtrei na ka bynta U Blei. Namar ngan ym pyrshang ban kren ïa kaei kaei, lait tang ïa kata kaba U Khrist u la leh da nga ban pynïoh ïa ka jingkohnguh na ki Jentil, da ka ktien bad ka kam, da ka bor jong ki dak bad ki kam phylla, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba kumta naduh Jerusalem bad shaduh Illyricum nga la lah ïalap pura ïa ka gospel jong U Khrist, da kaba pynlong ïa ka ka jingangnud jong nga ban ïalap ïa ka gospel, ym ha ka jaka ba la tip lypa ïa U Khrist, ïoh nga kumtei halor ka nongrim jong uwei pat. Hynrei kumba la thoh, kin sa ïohi kito ha kiba ym shym la ïalap shaphang jong u, bad kin sa shemphang kito ki bym shym la ïohsngew shaphang jong u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 787. 787. Khrist u la ong, ka jingïeit jong U Blei ka wan shong janai ha u. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, la don uwei u briew ba riewspah uba la don u sordar. Bad la wanlam ha u ïa ki jingmudui ba uta u sordar u la leh lut put ïa ka spah ka phew jong u. Te u la phah khot ïa u bad u la ong, kaei kane kaba nga ïohsngew shaphang jong phi? To ai jingkheiñ ïa ka kam sordar jong phi, namar phim lah shuh ban long sordar. Te uta u sordar u la ong ha u ïalade, ngan leh kumno, namar u kynrad jong nga un sa shim noh ïa ka kam sordar na nga. Ban puh ngam lah, bad ban krong nga la rai. Nga tip kumno ngan leh, khnang ba ki briew kin pdiang ïa nga ha ki ïing jong ki, haba yn weng noh ïa nga na ka kam sordar. Kumta, ynda u la khot ïa uwei pa uwei uba kit ram ha u kynrad jong u, u la ong ha u ba nyngkong, katno phi kit ram ha u kynrad jong nga? U la jubab, 100 mon ka umpynïang olib. Te u la ong ha u, shim ïa ka kot jemma jong phi, bad to shong kloi bad to thoh 50. Nangta u la ong ha uwei pat, ma phi pat katno phi kit ram? U la jubab ïa u, 100 mon u khew. U la ong ha u, shim ïa ka kot jemma jong phi bad to thoh 80. U kynrad u la ïaroh ïa uta u sordar bymhok na ka bynta ka jingsian dih jong u. Namar ki khun jong kane ka pyrthei ki kham shalak ha la ki kam ban ïa ki khun jong ka jingshai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Leo bakhraw bakhuid. U long u Pope uba la im ha ka por ka Balang ka ïakynduh bun ki jingeh, bun ki jingïaleh na ka liang jong ki briew bym ngeit shisha ïa ka jinghikai jong ka. Bad kane ka long ka por ruh bun ki nongïalam ki la kyllon ïap, ki la shah ïap namar ka jingngeit na ka bynta ban ïada ïa ka jinghikai ba nongrim jong ka Balang. Hynrei u Leo bakhraw bakhuid u la ïaleh ban pynshai ïa ka jingim hapoh ka Balang. Haba don bun ki jingïaleh na ki liang jong kiba bun ngut, bad ngi kynmaw u la im ha u snem 400 AD eiei. Kaba mut kane ka long ka por jong ka jingïaleh bajur. Bad ka don bun jait ki jinghikai kaba wan pyrshah ïa ka Balang. Kum nuksa Nestorianism, Pelagianism, kiba bym shym la hikai ïa ka jingshisha ha kata ka por. Ka la don ruh Eutychus uba la hikai shaphang ka jinglong baroh artylli jong U Jisu. Don kiba kyntait ïa baroh artylli ki jinglong jong U Jisu, jinglong U Blei bad jinglong u briew. Te ha kane ka por u Leo bakhraw bakhuid u la sdang ban hikai, u la sdang ban ïada ïa ka jingngeit ha ka Balang, bad u la ïaleh tyngeh pyrshah ïa ki risniew. Bad u la jop namar u Mynsiem Bakhuid u la don ha u. Bad dei na kata ka daw mynta ka Balang ka khot ïa u Leo bakhraw bakhuid. Leo the Great. Namar kaei ka jingkhraw jong u? Ka jingkhraw jong u ka la wan namar ba u la ïaineh bad U Khrist. Uno uno u briew uba ïaineh bad U Khrist un wanrah jingjop. Ngi ïohsngew na ka ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Rom, kumno u lah ban kylla long uba khraw, namar u la ïaineh bad u Khrist, u la hikai tang shaphang u Khrist. U la sdang ban tur sha ki shnong jong ki Jentil, u la sdang ban tur sha ki ri jong ki Jentil, bad u la ïalap shaphang u Khrist, bad kita ki Jentil kiba mane ïa ki blei thaw, ki la sdang ban phai sha u Jisu. Bad u la ong, ngan ym leit ïalap ha kano kano ka jaka ba ki briew ki tip lypa shaphang u Jisu. Hynrei nga kwah ban leit sha ki jaka ba ki briew kim pat ïohsngew shaphang u Khrist. Bad u la don ka jingshlur ha u. U la don ka jingstad jong U Blei ha u. Namar balei? U la kren tang shaphang u Khrist. Bad haba u la ïalap sha ki thaiñ Jentil, sha ki shnong Jentil, sha ki ri Jentil, ki Jentil ki la pdiang ïa u Jisu. Bad u Jisu la pynjanai ïa ka jingkñia jong ki. Ki dang kñia, ki dang rah ïa ka jingkñia sha ki lum ki wah. Hynrei haba ki la ïohsngew shaphang u Jisu, ki la ïehnoh ïa kita ki jingkñia, bad ki la sdang ban kylla long ki synran jong u Jisu, ki nongbud jong u Khrist. Dei na kata ka daw ka Balang ka kheiñ kordor ïa u Paulus bakhuid, uwei na ki apostol uba khraw, namar ka jingshlur jong u, namar ka jingstad jong u, namar ka jingshitrhem jong u ban ïalap ïa ka gospel. Teng teng ngi pyrkhat, ki briew kim pat ïohsngew shaphang u Jisu Khrist, ki long ki nongshun jong u Khrist. Teng teng ngi don sawdong jong ngi ruh ki briew ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh shaphang u Jisu, shaphang ka gospel. Namar ba kim pat ïohsngew shaphang ka gospel, namar ba kim pat ïohsngew shaphang u Jisu, namar ba kim sngewthuh kaei ka jingkordor jong u Khrist, ki sah ha ka jingdum bunsien. Bad mynta ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ruh ban pynithuh ïa u Jisu sha ki hynmen ki para ki bym pat ïohsngew shaphang u Jisu. Balei ki kylla long ki nongshun, balei ki isih ïa ki Khristan, balei ki kwah ban leh beiñ ïa ki Khristan? Ka daw ka long kim pat ïohmad u Khrist. Namar ym don mano mano ba ïalap ïa ki shaphang ka gospel. Ym don mano mano ba pynshai ïa ka jingmut jong ki, kaei ka jingkordor jong u Jisu ha ka jingim jong ngi bad jingim jong ki. Lehse ngim pat pyni da ka nuksa jingim jong ngi ïa ka jingim bad u Khrist. Bunsien ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta kim ju pyni nuksa jingim jong ki bad u Khrist. Ym don kano kano ka dak ka shin jong u Khrist ha ka jingim jong ki. Lada dei ki kren ki khana jong ki, lada dei ha ka jinglong jong ki, lada dei ha ka akor ka burom jong ki, kim ju pyni u Khrist ha ka jingim jong ki. Kim don jingïohi jong u Khrist. Hynrei kaei kaba u Paulus bakhuid u la leh, kat shaba u la leit, u la rah ïa u Jisu. U la kren tang shaphang u Jisu. U la kren shaphang ka jingkordor jong u Khrist. U la kren shaphang ka jingkñia bakhraw jong u Khrist. Haba ki Jentil ki ïohsngew shaphang ka jingkñia bakhraw jong u Khrist, ki la sdang ban pyrkhat. Haduh mynta ha ka jingim jong ki, ki rah ïa ki mrad bad ki sim ki doh ban kñia. Hynrei ki ïohsngew shaphang uwei uba la kñia ïalade, uba la kylla long ka langkñia ban pynim ïa ka jaitbynriew, ban pynim ïa ki briew, ka la pynlong ïa ki Jentil ban bret noh ïa kita ki mrad bad ki sim, bad ki la sdang ban pdiang ïa u Khrist, namar ki la sngewthuh kim don kam ban kñia shuh. Kim don kam ban pynlut ïa ka pisa ka tyngka shuh, ban leit kiew sha ki lum bad ban kñia ïa ki jingkñia bym poida ei ei, bad ki la sdang ban ïeit ïa u Khrist. Kane ka la jia ha ka history jong ka Balang. Kane ka la jia ha ka history jong ka pyrthei. Lada ngi don ka history jong ka jingngeit Khristan, ka dei namar ba bun ki briew ki la ïoh jingpynshai na ki nongïalap kum apostol bakhraw, kum Leo bakhraw, ba la ïalap shitrhem ïa ka ktien U Trai, bad bun ki Jentil ki la ïehnoh ïa ka jingim barim jong ki. Ki la ïehnoh ïa ki jingkñia barim jong ki, bad ki la pdiang ïa u Jisu uba long ka langkñia ba thymmai na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ngi la ïohsngew ha ka gospel u Jisu u ïaroh uwei u sordar ba sianti. U Sordar u la tip ka jingim jong u, ka lad ka lynti jong u ka la jan kut. Mynta lada um pat long uba stad ban jied ïa kaba bha, un sa duh kam, un sa duh kyrdan, bad un sa sdang ban kyrduh, bad kaei kaba u la leh? U la pyndonkam ïa ka jingstad U Blei, bad u la jied ïa kaba bha tang. Lehse ha ka jingim jong ngi ruh, ngi dei ban long kum u Sordar ba sianti, ban jied ïa kaba bha tam, ban jied ïa kaba donkam ha ka jingim jong ngi. Kaei kaba bha tam kaba ngi dei ban don? Ka jingïeit U Khrist. Lehse u Sordar uba sianti, u la sam ïa ka jingïeit jong U Khrist ïa ki para shakri jong u. U la sdang ban treikam ïa ka jingstad jong U Blei, haba u la sdang ban treikam da kata ka pyntreikam ïa ka jingstad ka jong U Blei, u la sdang ban sngewthuh don bun ki paralok sawdong. Mynta ngi sngew kyrduh. Lehse ngi sngew tylli, lehse ngi sngew tieng, namar ba katba nang ïaid ka por sha khmat, ngi dang duna ïa ki paralok jong U Khrist. Ngi dang duna ïa kiba shakri ba shisha ïa U Khrist. Namar ba ngi duna ïa kiba ïeit shitrhem ïa U Khrist, ngim don bun ki briew kiba kyrshan ïa ngi. U Jisu u ong, ngi dei ban long ki sordar ba sianti. Ngi dei ban long ki sordar ba stad, ban pynlong bun paralok sawdong. Paralok ba kumno? Paralok kiba ïeit ïa U Khrist, paralok kiba mane lang bad U Khrist, paralok kiba shakri ïa U Khrist, khnang ba kat shaba ngi leit ngim don nongshun shuh. Kat shaba ngi leit ngim don ki briew ba isih ïa U Khrist. Kumno ngi lah ban pynlong ïa kane lyngba ka jingstad jong U Khrist? Ngi dei ban sdang ban ïathuh shaphang U Khrist da ki sap ki phong jong ngi. Ngi dei ban pynshai bun ki hynmen ki para jong ngi ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh shaphang U Khrist. Namar kim sngewthuh U Jisu u lah ban leh aïu ha ka jingim jong ki. Haduh mynta don bun ki briew ki shaniah sha ki blei tylli ki bym lah ban ïarap ïa ki. Haba U Jisu pat u don ha liang jong ngi ba kloi ban ïarap ïa ngi, kloi ban pyllait im ïa ngi, ngim pat ïathuh sha kine ki briew bym pat ïohsngew shaphang ka bor U Jisu, ki bym pat ïohsngew shaphang ka jingkñia ba im jong U Khrist. Dei na kata ka daw u Paulus Bakhuid u la jop ha ka jingïalap jong u. Ki Jentil ki bym pat ïohsngew mynno mynno ruh U Khrist, ki la lah ban pynïam ïa U Khrist namar ki la sngewthuh bad ki la lap ïa u mawlynnai ha ka jingim jong ki. Ngi hap ban ïarap ïa ki briew ban lap ïa u mawlynnai lyngba ka sap jong ngi, lyngba ka jingim jong ngi. Ngi dei ban duwai ïasaid bad ngi dei ban trei shitrhem ba ka jingngeit kan roi, baroh ki khun kin ïeit ïa U Khrist, baroh ki hynmen ki para jong ngi kin ïeit ïa U Khrist. Bad ngin ym don nongshun shuh namar ngi ïa long kawei bad U Khrist ha kajuh ka jingïeit, ha kawei ka jingstad kaba U Blei u la wanrah ha kane ka pyrthei. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ryngkat bad u Leo Bakhraw Bakhuid uba la ïada bad uba la hikai shitrhem ban pynroi ïa ka jingngeit hapdeng bun ki jingïaleh. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba baroh ma ngi ngin long kiba shitrhem ha ka jingngeit ban pynphriang ïa ka jingngeit jong me ha ki hynmen ki para jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa jong baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 382. jong ka jingïeit jong ngi. Na ka snem u soh ba la don, tang jong ka jingïeit jong ngi. Shim ko Trai, shim ïa ki, ki aiti lut ïa lade. Shim ko Trai, shim ïa ki, bad ki jong ngi ki aiti. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Lyngba kine ki jingai ba la tyrwa hangne ngi kyrpad ko Trai, to sngewsynei pynshai ïa ka balang jong me, khnang ba ka kynhun langbrot jong me kan roi ha baroh ki jaka, bad ba ryngkat bad me ban ïalam ïa ki, ki nongsharai kin long kiba pynsngewbha ïa ka kyrteng jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me, u Leo ba khraw bakhuid, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka. Da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u, me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad na ka bynta ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup long kiba stad, ba ngin long kiba shitrhem ha ka jingngeit, ba ngin long kiba riewblei, ba ngin long kiba khuid dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ban ïaineh bad U Khrist, ban ïalap ïa ka khubor babha, ba ngin dup long shisha ki khun kiba janai. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u puk, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u